Kumno parlog denga apna parya. Akwa ban wish pi iway hakani ka sngi haka bak India ka dap nyo pusan snam na ro ka yo ka jinglat do na ki pareng. Te nga kerman mabo nangingin yo alikai sinis tay inyo rakhe ki jing nyalang haka pangila banya le sobha bag bahaya basam bag param marjan marpa. Te kita gidi ki banga try bon pi pilai plan pa pilai temu lupa banya le kita ki te nangya chakman halor kita. Minta sini kadika sini ro haka ba ngi di bani perkhat ba kum ki samla. Te nga ramut bangan lech koi pa kamla tama ong em nga di ba chong hang ne badum namar ba kani ro kadika India jungi haka ba ngi inventa nyo pusan snam ni rakhe. Takalong kum ka joke hamar bang nak senang ne video sulip hi senan kalai. Te kani ro kadika jing sisa. Kawi ka singi la ban ni le sobha tama ngi hap lu ban kmi ban pej ki jing ki ba ngi sham menta kum kari kum ka jala. But ka ba min hi la se kadika bam sap. Kani ka light ni ro ka dur na ka daw jong ki jing bam sap hapo electricity board hapo electricity company jungi ka MEECL. Tementa ki lanang bun ki jing mi mo ki jing jabo ki jaklia ki bla per seneng. But kani ka dik isu kumno bangin pikhoy ikini ki tanat sarkari ikini ki department baper namar ba kum kilong mentade kim der ki basakri yang apa pi ki penjenjal man mentang ko asnang ni video ru kalalip kalat new pusan snam lada pipo ingi hakabor kumuway ni ki candidate ubayang na sulong is ngan pej kane but ngan yarap iki bro ki bakwa ban pengko ya ka MECL but ngi de ban pensitom lo iki bro ki bakwa ban penjapo susu ka dan iki belaju penjapo susu ka ki bla penjulor ya ka ro kan ne ka pawa ka di ka sektor ka bangi kum ka sting ila ban kamai bun bah ka revenue lada ngimpen bor ya ki bro ki bali ban siu ya ka bai lat khamtam ek ini ki bernihat bat ki wik industrial estate nangimpen bor ki bikin siu bang ka bills ka bagat nang sabat bat ki ka bang kiap siu ka MECL te larang im palapan bor ki de ta kam dojing mo namar ba ki marsiteng ka bill ka ba khalat spa marsiteng ka de jongki ka to ada half pada ka de nang pajba to pajba udi ki phula maki ki de tang ka to ka ni spa thai tamawa ka tar ki bat ransam ya ka jala bar koi kata ki issue manu ban nas khaman nginde mangi ni hab banyi kan ni issue maka kata ba ya barwa but ladang ngila am ko ka MECL jungi ngila ruban pentri kam hai ka khram ka sti jungi kan roi ngi ru nginum du electricity sti jungi kan roi kan spa handai nado na telong nado na tenrai ni hab banyi klong ni hab banyi ti ban pengkoi te I bor lang yang asong pa but happy Independence Day